Rồi try. Rồi try. Pikir tengkum no? Teng ceres yang. Tenga kwa ban keli jing keli pi kedon nem kedukat Bible ka pa fis ngau tenat ka jing im ka jong pi. Te la dadon nga kwa ba pen kren chapang kata ka benta ka pa pi kwa ban kren balai fis ngau tenat ye kata ka dukat Bible nga kwa finithu changi. Pakai siti ucakap ka siti ucakap kalau nang ka pasal kedekat nak ka ba nyo ke kembien ke ba ong kumne namar kata to pusngo bha ya ladi ha oblei ti henrei ya usoitan to yale persya ti un phediap no na phi asngo tanat ya kan kedekat namar bala dangala un pusngo bha ya ladi ha oblei ba usoitan don borte ha ka cigim ku chunga dangala ban im ka cing im ka ba pusngo bha ba tang ya oblei ban im kata kajing im kaba khoj kaba klem de bishni klem lorni klem arsap te soitan kemut dan bor ke non phediap nani tang ta he Rồi try pi kanus nam. khatsan Sai ga shnong jong pi. na prenya da